Ka first invitation knockout football tournament arajar punriu belkot penlong da ka Laitkseh area sport and culture club on sa sedang no ye kete jingile kai nadu ka arpuwe tarik nai ba arajar punriu ter hadu ka arpunriu tarik benai balai arajar punriu hagate ka arpuwe tarik benai ba arajar punriu on mi medan ningkong hagate jingile kai da ka umli area sport and culture club Persia ya ka Persiang football club hakapor arbaje no phaisngi hangtai hakamadan Laitkseh playground maukon join kabadai ru ketim san phajar kumta nagaliang jong ka Laitkseh area sport and culture club ka khot ka wer ya ki pajba ki badon sajan bersajengai ru bapinwan ban ai jing saki ya kete jingile kai hangtai hamadan Laitkseh maukon join bakalong sisha kum sibenta bapin ai jing Christian ya gatei ka sport club bakanang la ban nang penlong susu ya ki tournament ki beper haki por ki banangwan lagar padru ya ki football club ki ba yo ban wanrung ha gatei ki jingle kai ya ka program ka bobot jong gatei ki jingle kai phila ban peit lingba kan ni ki video khanang ba phinla ban penbiang ya ka por jongphi kumta sa chisin pat la khot la wer ya phi baro ba phinwan ban ajing sakhi ya gatei ki jingle kai ba khot penlong da ka Laitkseh area sport and culture club Naduh ka arpuwe tarik benai ba ter hadu bakut jong kate ki jingle kai melakot penlong hangte hamadan Laitkseh kublesibon.